Wan mih sa ine i kong sha ka pyrthei ban ïathuh shaphang ka jingjia jong une u jumai ha ryngkat ka sur kaba sngew myllung ryngkat ka ïam artat jong lade. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Te mynta ka sngi nga kwah ban wanrah ïa phi ïa kane ka video ha kaba ïadei bad kane ka jingjia shaphang u jumai, ha kaba ine i kong i la mih shakhmat ban kren bad pynpaw shaphang ka jingkhih une u jumai. Da kaba ong ruh la slem ba kwah ban pynpaw shaphang kane ka jingpynkhih ka jong U Blei ïa une u jumai. Hynrei ym shym la nud pat ban mih paidbah namar ba i tieng khamtam ba i dei i riewkynthei. Te hadien katto katne bnai ba i la ïohi ïa ka video jong i Pastor F Suting ba i la mih shakhmat ban ïathuh lypa shaphang ka jingjia une u jumai ba un sa pynkhynñiuh ïa kane ka ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi. Te ine i kong ruh i la shlur ban mih shakhmat ban wan ban ïathuh ïa kane ka jingjia kaba U Blei u la kren ha i ban pynpaw bad ban ïathuh paidbah. Te ale paralok ngin ïa sngap ïa kane ka jingkren jong ine i kong. Aïu i donkam ban kren bad ban pynshai ïa nga bad ïa phi ha kaba ïadei bad kane ka jingkren ka jong i. Para mynsiem kordor, e khublei ïa phi waroh ha pyrthei ba thiang tam ïong Jisu man nongpynim ïong i. Ïa phi sñiaw phylla wa pynmih ïa kane ka video. Hynrei ym toh ïa ka mon ka ïong nga. Hynrei pyndep ïa ki wa U Blei phah. Te chwa wa u lai shakhmat kwah u khana ïa phi wa ynnin ka sngi kaba toh ka sngi chuti. Hapyrdi ba dang khih ki kam ïung ki ïong nga, wan ka jingpasiaw ha nga. Wa u hap o u leh ïa ini. Wa u mih pyrthai. U klam ïa i ki wa U Blei em u klam hapyrdi ïong nga ïong phi. Bad katba dang pyrkhat ïa i te. Te ba ym toh ba suk ïa nga klam o, kamte ong nguh ïa U Blei ong o. Shah ïa nga u shna da ka sur jingrwai. Man ka rap jem ïa nga wa rwai o. Hynrei ka sur ïong U Blei ong ka very urgent. Man dei u shna da ka jingrwai klam. Kamte ynnin ka sngi sñiaw kam toh ynnin ka sngi toh pyndep o ïa kane ka kam ka ïong nga. Hynrei nei daw ba man dang em o ha kine ki jingshah jingit ka ïong nga, ki sngi ki taïew ïong ka jingshah jingit ka ïong nga. Tlot ka met o ynnin. Wa hap o bam haduh wa sep ka sngi. Kamte nei te daw ong ïa U Blei in thiah chwa ai sngi ïoh bor o. Bad hadien nei te nguh ïa U Blei ong lada thiah leh. Ym hoi u sep ai kata ka jingthiah ka ïong nga. Pynñiaw ïa nga chwa thiah chwa te ma pynskhem ïa nga wa toh ini skhet toh iwa phah me nga. Pynñiaw wan ïa nga chwa thiah chwa te ma. Ïa u thikna wa toh wa me phah skhet me nga. Kamte manda thiah o. Bad kata ka jingïoh thiah ka ïong nga. Chwa ïoh ïa kata ka wa pdung kita ki mo ki heh ki heh na ka jrong ïong to lum. Bad kata ka jingpdung ïong kita ki mo da piah ki phrai na chini cha them cha ka thaw ka wa ki bru em ki. Bad ha kata ka jingpiah ïong kita ki mo lane ki jingthaw ki wa khia ki wa khia na jrong ïong to lum. Wa piah ki cha kita ki thaw wa em ki bru, ki bru da ïa ïut ki. Bad nga leh da rah wa i khon da ïut o. Bad hadien ïong kita ki wa da rieh i, em ïoh wa em wa mynsaw lane wa em wa jia i wan i wan i wa sñiawsih. Hadien ïong kita ïoh wa em ka kynja jingïaseng lane ka kynja meeting. Bad ha kata ka jingïaseng ka meeting da e nga ma pis ïa rwai o. Kat u ïoh tem ki ka truck ka wa nga em u tip atang i sur ïong kata ka truck. Tang kata ka truck la kum ju sñiaw o. Kamte da pyndam ka kata ka truck. Ong e ïa u klam o. Kamte hapyrdi wa sdang u klam. Kata ka khon ko ïa thiah o ka dang 7 bnai. Hap ka nga cha madan. Khang ïa da kreit na wa ïam ko. Kamte sñiawthuh o. Wa kita ki jingpynñiaw ïong nga. Toh ki wa U Blei pynskhem o ïa nga. Wa hap u leh ïa ini. Te chwa wa u lai shakhmat ton pyndem chwa hi jingduwai. Ha ki kjat ki wa khuid ki ïong me Jisu Kynrad wan ha ini por. Ka bru wa dap da ki jingduna. Hynrei Kynrad sñiawthuh o wa me maya me. Jied me ïa nga Jisu Kynrad. Wa u leh ïa ini kam, wa u phla o ïa i ri lane wa u ïa i ri ïa ki para mynsiem ki wa kordor. Ym khuslai ïa ki wa beiñ. Ym khuslai ïa ki wa u ïarok. Duh iwi donhi u kohnguh ïa ka sur ka ïong me. Ym pher la man ka chwa man. Da pynñiaw ïa ka jingkohnguh ka ïong nga ha khmat ïong me ini por. Bad hap ïeh u pyntam mo ba lait ïa ba me mon me. Lane u pynduna ba lait ïa ba me mon me. Ïa ki wow mih na nga kane ka por. To u mynsiem yong me lane ka sur ka yong me Jisu Kynrad. To yong nga Pa wa me ïa. Da ka por ka yong nga me ïa. Em a ïa ïa. Hynrei em a ïa me u Blai wa im wa sakhiat. Wa ïa ki wow pynlait i por. To yong me, bad to yong me donhi. Wa nei bynta i burom yong me. To nei bynta i burom yong nga. Nga u rieh a chakdong ka burom ka yong me u rah. Hei pyrthei yong me u Jisu. Amen. Ïa ki dei wa u Blai phaw. Ïa nga wa u ong wa to. Em ar jait. I u Blai buh ha khmat yong i. U jied i duh i wi donhi. I te to hajrong yong katu ka jingïathuh lypa yong u pastor Suting shaphang u jumai. U daw khih ha ka ri ka yong i. Nei bynta katu ka jingïathuh lypa yong u pastor Suting. U Blai buh u ar jait ha khmat yong i. Bad duh i wi donhi u jied i. Kate to u jied i. Wow man i kam ha ka por yong Noah. Wow klam beiñ ïa ki nongïathuh lypa. Wow jia sakhiat ko. Mo, u man i kam ka shnong Nineveh. Kawa kylla wa mut, kawa phai sha u Blai. Kawa thoh ïa u Blai. Kawa ïasuk wa u Blai. Bad u Blai pyndam u ka kate ka jingthmu ka yong u, wow pynjot. Nga la heini por kynmaw ïa u Jonah. Lada ngam pyndep ïa kane. Dang man kam u Jonah. U dohkha wa kynja doh mo u dohkha wa kynja mynsiem. U nguid u ïa nga lada ngam pyndep ïa kane. Kam te kite ar jait u Blai buh ha khmat yong i kane ka por. Neibhah hei por wa ha une u January yong 2025. Wa dang ri ïa ini khon wa dang em dang duh shi bnai. Man ka sngi wan ka sur kawa klam ïa nga kawa ong daw mih u daw jia u jumai u khmih u jur ha ka ri. Man ka sngi da ki tiaw da ki tiaw. Wan kate ka sur kawa klam ïa nga. Tang em pynshlur ka ïa nga. Wow mih beit ba o, wow pynbna beit ba o. Kam te da neh ka duh doh mdut doh nud ïa nga donhi. Kam te ha kane ka por wa da mih uwi na ki pastor u pynbna ïa kane ka jingjia kawa daw jia, kawa ïew jia ïew dam chong ha ka jingjied ka yong i. Wa jak phrang. U kylla wa mut i mo, u klam beiñ i mo ïa ki nongïathuh lypa. Mo u chim sting i ka mo. Kane ka jingïathuh lypa pastor Suting mut kawa pynteng ïa nga ïa phi. Wa pep noh ïa ki kam ki yong i. Ki kam ki yong i u ïai pteng ki. Man ka sngi kamwa juh u lai skul, u lai klas, u lai kreh, u bam u dih. Hynrei duh kawi donhi, kate to u ïasuk ïa u Blai. Semen semen u ïasuk ïa u Blai. Ym em uwi wat u bru uwa biang. U kyrkhu ïa u Blai, lada im sngewthuh ïa ki jingduna ki yong i. U duwai, u pan jingchi na u Blai. Wa ïa ki i duna i. Lada u Blai, man u Blai u pynïoh ïa i, wa ïa ki jingduna yong i. Hap i pynbeit ha khmat yong i. Hap i u ïeh noh ïa kite ki, ïa ki, ki wi i em pynsngewbha ïa u. Hap i u ïasuk u Blai. Semen semen jua. Lane, lada em ar ngut le ngut shi lok, ïa u ïa duwai. Lada u Blai ïoh na pyrdi yong i. Bun kiwa phai sha u. Bun kiwa thoh ïa u. Bun kiwa pyndem ha ki jingduwai. Kiwa chim serious ïa kane. Blai dei wi te wan u pyrkhat ïa i. Te nei bynta ki katto katne wan kiwa u Blai pynpaw ha nga. Kiwa ngam tip ha wan em phi kam kine. Kiwa nei wan kiwa chai wan hynrei. Daud phi, ong phi, u Jisu toh sakhiat mo khon yong Blai. U pdiang mareh, u dam mareh. Boi daw sih let lada pdiang ïa une u Jisu. U toh mo ym toh mo khon yong Blai. Daud phi ïa lade, buh question phi. Kane toh ka jubab ïa phi. U Jisu toh u khon yong Blai. Pdiang ïa u. Khang ka dwar thaw thiah phi. Chong semen. Duwai. Duwai da ki kynta. Blai daw pynpaw ïa lade ha khmat yong phi. Mem kam pynbna pyrthai phi. Pdiang chwa semen semen. Pdiang chwa o semen phi. Tang ym ïoh phi u rieh chirata. Lada em phi ka jingtoh kawa sakhiat wa u Jisu. Mynda pdiang sakhiat phi o. Ym ïoh phi u rieh chirata. Daw pynmih pyrthai ïa phi ha ka burom. Kane toh ka jubab ïa phi. Wa pdiang phi o. Ym tip ba phi kiwa nei wan kiwa chai wan, hei wan em phi. Ba Ham doubt ïa kane toh ka jubab ïa phi, U Jisu toh u khun ïong U Blai. Te duk kine ki ktien ki ïa ka dak ka jang, U Blai u kyrkhu ïa phi. Amen.